Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an Karap karyang ha ki kamra class. Pinlong ka school Sunrise Adventist Secondary School Lomparin, Kindau Sao, Ripoy District Mantakasngi, Ringkat ka jingetre langbat ka Hill Farmers Union, ka Seng Jong kinong rap ha ka jilla. Ka kongsan ha ka te kasngi, de Dr. Rimikata lang BDO jong ka bhoirambong blong, U General Secretary Hill Farmer Union Central Body ba Alphon Bert Carcentio, U General Secretary Ripoy District ba Penshai Mashering, U President Raj Yap Ngap Circle, U Albert Ronnie Ramde, I Headmistress Jong School, I Miss Vicky Pale, Kinong Hikai ki Kina School, Bat ki Kimi ki Pa Jong ki Kina School. Ka jing tmu jong ka school ban pin long ya ka te ka program ka long ban pin rung ha ki jing mut jing perkhat jong ki khinna school ha ka pai dei bat ka jing koridor jong ka rep karyang ban pin ken mau nang nu ka bam ka poi ha ka plyang ja jungi khlam unong rem ka jing kong san ban rep ya ki jing bam khlam dawai ban pin ken mau ya ki khinna school ban dan jing i ya ka mai maryang bat badai ban sumar sukher ya ka Uba Alphon Bert Carcentio haba ajing kran ha kate kasngi u ong ba kum kaseng kadan kathong ban pen klanya kapuli puthi ban sedang na ki jaka khaput hakishnong khaput ki don ki khun ki banang bastan kashnong bat kari kasngan ba ulakin turu ya ki khinna skol ban burom ya ki kimi ki khipa ki bedai ki nong rap ban deiru ban long ki bal dan discipline I Dr. Rimiki talang habakren kum ikongsan ilaya ro ya kate ka school bahagila shim ya kane ka sin jam ban penlong ya ka program wat apdeng shibun ki jingkala habawan hiki development baper ila ai khublai ru ya ka Hill Farmers Union ka badai ka jingyo I jingai jong kinong yalam ba kila ban yatre lang bat ki school ban pen mau ya ki jingkongsan jong unong rem ila ongru ya ki khinna school ba ngimdei ban klet ya unong rap wat lada ngilong ki doctor ne ki engineer ne kinu kerdan ru namar klam unong rap nginum yo ban bam ha kate kasngi ki khinna school ki la yo ban thung ha per jong school ya ki dieng ba per ki dieng so ki jhor bat bun jat bat ki sembai jhor ki bahar kom ki balathung kat kom ka ayom nong kendong bat kat bangarang ai kan ni jingkran pedeng jong pi ngimla ban len ba ka jingkala ka bod ingi na din ki surok kinang he ki yeng mau kinang bujli ya ki yeng de bilat ki baret bat bon na ki jaka jongi ki bas bo bha ki la kala long ki karkhana ba pher balai banga kranya kini orang snow tho bakla mde banga persha ya kajing kala lani kata kajing roy hakishnong ngimla banlen baleng ba kajing kala kijing te bat kijing start ki bamenta ngilayo shibun kijing mantoy hakijing im gijongi hendrai kada banga krenya kini kadai ban pen perkhat yangi bakat ba kijing te jongi kinang kyu kajing dei jongi bat kemaryang kham tam bat ka khandau kam dei ban hiar ngila po hado ta upot baki khon jongi ki khanna ki la ban jer kerteng yang man la ki mar ki badan hayo hendrai kim la ban yatho kumno uka jorusan langni nang dong yo ya ko tishwa bakandir kapor kadai ka kamram jongi mdai ka kamram tang jongki Hills Farmer Union lani ka kamram jongka Sunrise Adventist School hendrai ka dai ka kamram jongi iwei ba ngin hikai ya ki khana bakin sngaw tho bat bakin buram ya karep karyang lada ki khana jongi kilawai jongi kin sngaw tho ya karep karyang mdei bakin nang tang bandreng ha ka future ka jongki kani kan penlong ru aki bakin sngaw tho ya ka jingdon kam jong ka food security ka sustainability bat kum juro bakin sngaw tho ya kata ka fundamental life cycle ki ba penne pensa ya kata ka jing im ka jongi tina kata ka daw ngakan tu wat ya ki long kme ki long paro ka phidei ban hika ya ki khon jong phi kumbala ong iba mene bangim dei ban sngaw salia ban kata e khandau ni dei ban sngaw sarong bangi dei
kita kinong kendong ke bangi yo ban pet bakum no kita kijing bang kimi shisha tinga ai ka jing ro bekerpang berngasangu shisha ya ka Hills Farmer Union ya ka ne ka senjam kani ka pen i bakum ka seng bat kum kinong shongshnong pidon kata ka jingkit kle ha ka imlang ka salang kapan iro ba pisngau tho baya kita kijing ki ba kinong rep ki kindo nado ki pormen handai bat ki bedang ya hidup menta ya kita ngila ban pen bet bat pen bha tang lada ki lawai jongi bat ki khun jongi ki sngo tho shisha ya ka rep bat ki buram ya ka rep ka riang nga ai kijing kerpat nga ai ro ka I would like to praise Sunrise Adventist School also. Ya ka rukom hikai ka bapura ka jongpi. But da ka ba pipdiang ya ka ni ka program po ka school ka jongpi. Pipan i ba piken kor ya ka rep ka riang. Kapan iro ba pipen kre ya ki kenna. Bakin long kita kinong shong shnong ki bandon ka ta ka jingkit kle. But ki ban no senyang ha ka imlang ka salang. Syaki kena makwa ban ong yapi bapim day ban pepo ya ka kamrep la pinlong doktor lani engineer lani nong hikai lani la pinjit kuno kudo ko profession ka jing im ga jangpi kan mau ba pin day bet kinong bam jing bam kumta pide Intmu jo ke Hills Farmer Union ban ai ya kata ka jing ai men sim ban hikai ki hat ki beret ki badan ha boda namar ngi smothu ban yidan kam ye ki khun ki banang bastat ban shngan ka snong ka thau haba ki khun jo ka snong ki nang ki start ni don kam ye ki lawyer ni don kam ye ki police officer ni don kam ye ki doctor ni don kam ye ki engineer ban akwa ban pen mau ye ki ni ka wei bahaba ha ka wei ka sni ha ka bangale ya ka bangan ye kendo ye wei officer hapo ICAR na ka banta ban pan sembai na i namar ki don ki sembai ki bapla ki balasna na po ICR endang ala rung ha kata ka office ha ka por bau officer u ai yangai ka visiting card ke jong yu yo i batho ba ude u scientist ban ngas ngokemen bau ta u officer u basyong ha po ICR ude u scientist na ka banta jong ki nong rep kan pen play ki jingmut ki jing perkhat ki jong i kum ki hap ki beret kiba habangidan hangga school ke jongi ken mau bangi de ban buram ya kai yeng ke jong unong rap habangidan na ki school ke jongi ngin ken mau ya ke jing tri shitam jo ki kimi ki kpa. That's why we always teach in the classroom that discipline is the most important in every human life and also in the life of a student. Ka jinglong discipline ha ki eke baro kalong ka bakongsan hadu kata-kata nakabenta bangila ban aimen siem yala jong bat yakiwei nakabenta kamenta bat kabansawan dei nomor kata kadaw kumba POE chief guest badan buram bagi kena jo kani ka school kinnum ya pherthan bagi kena seminaries ki badan chalong ara fi pe ka activities ka jong ki ya ka jingshat ya ki jingrai ya ki poem recitation ki long ki kena ki bangi smokeman hadu kata-kata bakane ka school kadan hakani kasnaw hai ini ijakanu kendong tangba ka ai men sim yang kimi kikpa bat ki kemen ha bagi yo ban bu skol ki khun ang ne henry kabang akwa ban pen ken mau kalong ba minta kasngi kadai kasngi ya kaba kum ka Sunrise Adventist Secondary School nirakhi ya kani kasngi ka bakerpang bangin pen ken mau ba ka AKA kabangi